U Francis Makri u khon ri Countess Makri ki ba shong ba sa ha ka shnong ngai ula job e ka jing ya khon karate hadu license ha kini ki bana yayong bat jamang jung snam 8000 arpo ar men ha ka khat saw ba khat san tari u bana jamang da ka jing sen ran u coach jong u Berin Kleng ula shimbanta ha ka lumpung 3rd India KWF Open Full Contact Karate Championship 8000 arpo ar bla pendong ha Assam bat ula job kumta ula sha je banik mi khmat na ka jilla Meghalaya sha ka championship banlong ha Kerala ha bana jilio 8000 arpo ar देखता नहीं है लाग जाना है रिफाइल तो पूरा वो होना चाहिए ना स्मार्ट आई बेंकली थान किट बोलो ना जोर से माने बोलो ना पता है आई बेंकली थान किट आई बेंकली किट